Haga jingle kai Bundesliga pat kadai ka jingle kai bakhadu menta ka samai ka jingle kai hapdeng ka Leverkusen Persia ka Hamburg haga ne ka jingle kai paro artli kenhun ki khai ka Marsigol hadu bukut ka jingle kai Badleng bagan ke jingle khai ka Leverkusen kadang ne kerdan ka banriu menta ka samai bad kalayo bandrung lupa sya ka Europa League haga samai ka banwan haga jingle kai hapdeng ka Eintracht Frankfurt Persia ka VfB Stuttgart haga ke jingle kai paro artri kenhon ki khai da mar argul hadu bukut ke jingle kai Badleng bagan ke jingle khai ka VfB Stuttgart kalayo bandrung lupa sya ka Champions League haga samai ka banwan haga jingle kai hapdeng ka Freiburg Persia ka RB Leipzig haba phai sya ka jingle kai ka Freiburg kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka RB Leipzig ta saula ka wei Henry wan la ka Freiburg ka job ya ka jingle kai ka haban job final Persia ka Aston Villa kanang magani orung lupa sya ka Champions League haga samoi ka banwan kadba ka RB Leipzig ka babad ya ka kerdan ka balai haga mi ya khej point menta ka samoi kali yo ban rung lupa sya ka Champions League haga samoi ka banwan haga jingle kai hapdeng ka Werder Persia ka Dortmund haga ngi jingle kai ka Dortmund kala khor ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Werder ta Arlanot baleng bagan ke jing job ka Dortmund ka bad ya ka kerdan ka baar menta ka samoi bad gali yo ban rung lupa sya ka Champions League haga samoi ka banwan haga wei pat ke jingle kai Bundesliga hapdeng ka Bayern Munich Persia ka Kon haba phai sya ka jingle kai ka ladu menta ka samoi ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Kon hadu san la ka wei bad haga ngi jingle kai u Hurricane lo yo ban thap hadu lai gol naga benta ka Bayern Munich bad kum juru u Hurricane uli yo ban thap hadu lai pun rew gol benta ka samoi bad ude urang ele kai u yo thap bun gol benta ka samoi haga jingle kai Bundesliga kublai sibun ka jing plai por jong pi ban page ya ki khubor ele kai jong ka Bundesliga haga ne channel ngin saya page biang ya ki khubor Bundesliga haga samoi ka banwan haga jingle kai final jong ka AFC Champions League 2 hapdeng ka Al Nassr Persia ka Gamba Osaka kabade ka club na Japan haba phai sya ka jingle kai ka Gamba Osaka kali yo bat penki jar nengkong haga minit ka ba Arab khandai lengbau Ahmad badai lama ka ka shigol kirang ele kai ba kensai jong ka Al Nassr ki Khlem la shu ban sikol yang hadu bukur ka kela step bad kum juru hadu bukur ka kelamin haga ba ka Gamba Osaka kalala ban pelim ya ka kenhun ele kai Ronaldo ka Al Nassr da shigol lanon baleng bagan ke jing job ka Gamba Osaka kali yo ban ra ya ka nam ladu jong ka AFC Champions League 2 benta ka samoi haga jingle ka FA Cup final hapdeng Chelsea Persia ka Manchester City haga ngi jingle ka final haga kela step ka jingle ka kalong Maria khaj haga ba baro artali ki kenhun ki Khlem la ban pen khijar badai haga kela min kata haga minit ka ba nyau phewei ka Manchester City kali yo ban thap ya ka gol ka baningkong lengbau Semenyo badai lama ka shigol kirang ele kai jo ka Chelsea ki Khlem la shu ban siu kuliang hadu bukur ka jingle kai haga ba ka Manchester City kala khor ka nam job haga ka final da shigol lanon badi ora ya ka nam la du jo ka FA Cup menta ka samoi